kum ka jing le man pin biang ye ka bam ka di bat kui bat jing don kam na ka ban ta ki breu ni ki nong sangkai per thai ki ba poi ki thai sa ra bat kham ta me chakash nang Mawmluh mata ka sing la Plie ya ka restaurant ya ka ba ka teng ka Monolith restaurant kini ka restaurant ka na pa ka snang Mawmluh hakabala tei ya kini ka restaurant dekat Tanat Soil and Water Conservation Department rengkat ka jia lang bat ka Mawmluh Tourism and Allied Activities Cooperative Society nakani ka restaurant ru la banyi ikin diang ke bon ba teli ki Kshaid ke bono rophom kham tam ka polior kini ki Kshaid ki don hasna jong ka snang Mawmluh hajan jong ka Kshaid kini ka restaurant la teiru yang kita ke Jakasa jong ki bridge ka melatip ke 100 waterfalls camp ki bolong ki Jakasa na ka bata ki tu ki poisi tei jakabat ki kwa ban samit nakaliang ka snang Mawmluh ba kumjuru kani ka society ki kerman ba ka jing Plie ya kani ka restaurant kana khring shushu ya kinang wan jong kai perthai ba khamdam kan penbiang ya ka jing than ki joki ha ba ki poisi kani ka snang ka badana po sora